kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Lada ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency ki pynjop ïa i Doctor D R L Nonglait, kaei ka plus point lane lei ka dei? Ka plus point lane lei ha Delhi ka long ba in ym dei shuh ban ïoh kren tang shi minit ar minit. Hi namar mynta ka dei ne speed da kaba burom. Ar snem, ar snem tam. Ki bapli ki MP jong ngi ki ïoh kren maximum 5 minit. Tang ha ka social media to bteng shiteng kein. Hynrei maximum 5 minit. Kata ka dei jingshisha leit peit ïa ka proceeding hapoh parliament. 5 minit. Kren bha, kren bha, ong briew shong shi shong, shong noh, shong noh. Namar ngi ithuh phi wan naei. Kum kata. Ka jingmyntoi ïa u Doctor D R L Nonglait la dei jong. Un ïoh kren minimum shi kynta. Namar balei kiwei kiwei ki MP kiba ngi trei partners ma ngi kin support. Uwei un ai 10 minit, uwei un ai 15 minit, uwei un ai 30 minit. Poi shi kynta, kum ngi kren mynta, mynta shi kynta kren baroh. Shi kynta. Lada ïoh kren ma i shi kynta, la thikna ha ka kitab kaba phra la ong beit. Lada ïoh kren ma i shi kynta, la thikna ka ILP la ïoh. Kata ka jingmut. Hynrei ïa ka u daw daw sliang hala shu ka mrad ka met shu ka dai bro. Kam don jingmut. Te mynta ka kynti nga kwah ban ong ïa phi ko ki kmie ki kpa, ko ki khun samla bai. To ngin ai ka jingkyrshan kaba pura. Ngam ong ba ngi dei ka party kaba biang lut. Ym don uwei ruh u briew uba biang lut. Baroh ngi dei kiba duna suna. Ngi donkam ïa ka jingïapyndap lang.